Ka Sofia kala kumbakla, bat kala the ya kata kawan, ha kata kasut ka barremdor jong Michael. Te kumtahi, Michael lebek kam ya ka na kata ka hotel. Te hadin ang tapad, Michael la palaim ya ka kami jong ka Sofia, da ka basiw ya kata ka Bill Hospital, ka baka kami jong ka kalsya sumar. Batang kandiat por hadin baula deban siw ya kata ka Bible, ha kata ka hospital. Michael la syak kem haki pulit, ha kamat jong ka Sofia. Te perlok la dapi kwa bantip ke ka banjia sya kamat jong ka dika story. Te yai ngap ya ka story hadu bandakut, te pintip ya kata. Ka kerteng jong ka nika kana ka day, The Broken Life. Kabalajia ha kaway ka hotel, kabakerteng ka Grand Rex, kabadon ha Paris, hapok ka France. Te perlok klem depan slam show yangin sedang no ya ka nika kana. Ha kaway ka sngi ka basyid bat ka basyay, hapok jong ka nang bak Paris, kasor ka ba itanat tam hapok Europe. Michael dang syong marway, ha ka kamra bam, ka kamra ka bahe, jong ka taka hotel Grand Rex. Michael dew tau he spa, balatip nam ka leng, hapok jong ka Europe. Namar ka taka kam jong u, namar ba dew tau nong kayi. Henry hapok ka no jong upad, kadon ka taka jingpaj, ka ba ulabore na ka pertay. Te hapok jong ka di ka hotel ka baremdor. Ka Sofia ka trekum ka taka waitress. Ka Sofia ka di ka kantay, ka bawan na kalong yeng ka badug. Henry ka badon ka jingit ka bakraw, yala ka yeng ka sem. Kadang syusdang bantrey ha ka taka hotel. Ban penbiang ya ka taka jingdon kam jong ka kemi jong ka. Kabaladon ya ka taka jingpang kulong snam. Ban menta kadang don hapo hospital. Kabadon hapo jong ka taka nong bak Paris. Tehang ne perlok ka taka jingjia bas ngosi kalas dang banjia. Tekad bau Michael dang di ya ka taka wain ka barremdor. Ka Sofia kalawan ban penkot ya ka taka miyej. Henry namar ka taka jingtaj. Bat ka taka jing sitam jingmud jong ka. Baka perkat sepang jong ka taka Bill Hospital. Kabaka kemi jong ka kalatia. Namar baka taka Bill kala remdor. Kikti jong ka kilat tulod. Bat kumta kal kumpenhap ya ka taka wain. Halor ka taka sut ka barremdor jong Michael. Michael lakhe bitar kan san hangta. Ula perta bad ula kan head ya ka Sofia. Ha kamat kibriu barok kibadon ha ka taka kamra. Ula kren ya ka hangta daga ketien ka bakhor. Pansiu ayu ya kani. Kani ka sut ka long ka barremdor. Ban ya ka jingim jong paro. Michael la perta. Ka kamat jong u kalasaw. Namar ka jing bitar jong u. Ka Sofia kala dap daga jing sekolah rany. Bat ka jing syapting. Kadam la ka kamat bat ka jaw umat. Bat ka laong. Map yang aku kan rat. Ngam syam la tumuban la ya kani. Sengaw bahamap yang aku kan rat. Ka keti jong ka kal kanyo. Kat bakadang persyang. Banyat ya kita kijan jong Michael. Henry Michael pat. Ulakan tat ya ka keti jong ka. Da ka jing bitar ka bakraw. Teha kata kapor. Kita kibriu barok ki basyong bam ha kata ka hotel. Kilapet ya kini ki arngod. Ka jing ngabjar ka basyir kay. Kalka dum ya kata ka kamra. Te Michael la kata kapor. Ubri ubaladap da ka jing bitar. Jong kata ka jing sarong. Ulakhod ya manager jong kata ka hotel. Badula hukum. Bakin penmino ya ka Sofia na kata ka kam. Marmarhi. Ulaong ro. Ngakwa bagani ka kantay. Kan mino nang ne. Mentahi ka kanti. Kamday syuk bandon jaka. Hakan ni ka hotel. Ka Sofia kalas ngo. Kumbaka partay barok kala kalem halor jong ka. Lada ka daw ya kani ka kam. Ka kami jong ka. Kan amyo syuk ya kata ka jing sumar. Bat kan yap ha hospital. Kala ngo haki kejat jong Michael. Ka umat kala toy na kikmat jong ka. Lakum kawa. Kala ong ro. Sngob ha ko konrat. Wat be yang anang ni. Ka kami jong nga kadang don ha hospital. Nga don kam ya kani ka kam. Ban yarap ban penim ya ka kami jong nga. Henry Michael pad. Ubri uba e don no lakum umaw. Ulakan riak ya ka kejat jong u. Bad ulay ya ka Sofia hangta. Kabadang yam bat kabadang sngosi. Hangta hamadan. Ka Sofia bapli. Kalami na kat ka hotel da ka jing sngosi kabakraw. Hakakti jong kapat. Kadang bat ya kata ka jan. Kabakalanyat ya kata ka wine. Kadak jong ka jing jod. Bat ka jing do jing kermen. Kalalap ya ka jing im jong ka. Tekad baka Sofia. Kadang lait bak siya kata ka hospital. Ban lait pet ya ka kami jong ka. Hapadang ka jing shit jong kata ka sngi. Michael pat. Ula lait pa siya la ka jong ka ying. Kaba ula sa. Usngo kumba ula job. Henry uklem tipat. Baka ne ka jing jia. Kan kalalong kata ka jing sedang. Jong ka jing kordit. Kaba umla siya ban mudur. Kaban van jia ha ka jing im jong u. Tehang ne parlok. Kane ka jing sarong jong Michael. Kalapelong ya u. Ubri u bamadla. Umla siya ban yo iya ka jing e jong kiway. Kumbaong kaktiin. Ngimday ban bisyar kloy ya kibriw. Namar ngimla ban tip. Kae ka bakilaya ilang ba ka jing im jong ki.
Tiha baka Sofia kalapoh ya kata ke hospital. Rengkat ka jing that ke bakrau ha ka med jongka. Kasngi ka basyid. Bat kal air ka babek sngau pengat. Ka balong. Kumba kala pentengen ya ka mensem jongka. Kat bakadang yat sepok ke koridor. Ka balik bat ka bajarjar. Kaliok sngau ya ka jing sawa ki kijat jongka. Ka jing sawa ka basngau si. Namar kam don pisasyo ha ka pla jongka. Kalalej siya ka kamra ka basaus paar. Hang ta ka kmi jongka. Ka Isabella. Ka tiak bat ka ring da ka oksigen. Sofia pilawan. Ka kmi jongka kalakren. Da kiktin ki bat telot bat ka bajem. Ka Sofia ha kata kapor. Kala persyang ban rukhe penbej. Ban buure ya kata ka jing sngau si jongka. Bat kalong. Haoy me. Ngalawan. Keke barok kilayat bej. Henry ha kata kapor. Kad baka Sofia kadang bat ya kikti ka kmi jongka. U doktor lawan. Bat u lakhot ya ka syabar. Bat u laong. Sofia. Lada pimla ban siu ya ka bil hospital. Hapo ar posaw kanta. Ngin haban pensange no ya ka nigajing sumar. Kapisa ka bapila siu. Kalakut no. Ha kata kapor. Ka Sofia kalasngo. Kumba kulang snam jongka uladat ta. Doktor sngoba. Ngaladok kam menta kasngi. Sngoba ay por ya nga. Ka Sofia. Kalakulon hamadan. Bat kalayam. Kalakarpad ya doktor. Dagajing paydok nod. Hang ta kata ke koridor jong ke hospital. Ka Sofia kala syong sngosi marway. Bat kala perkhat ya Michael. Ubriu balabek kam ya ka. Namar kata kawan. Klem datip ya ka jing im jong ka. Baka long kumno. Lada pai pat ya Michael. Ula syong hapok kata ka jeng ka be itanat bat ka bahe. Ula syong ha kata ka syuki jong u. Lakum ka kets im. Udang temu kata ka por. Ban bam jamit. Henry haba ulamut ban bam. Ula sngow ba umbang ban bam ya kata ka jing bam. Ula perkhat ya ka Sofia. Kalawan hapok ki jumut perkhat jong u. Kata ka jing jau umat jong ka. Bat kata ka jing ngu jong ka haki kejat jong u. Kalawan pau haki jumut perkhat jong u. Usngow kumba ula lek palat. Henry kata ka jing sarong. Kabadan hapok ka dok nod jong u. Kalakhang lat yu u. Buun perkhat ya kata. Bat ulaong haladi. Kane ka de ka jing bakla jong kahi. Bat kamde ka jing bakla jong a. Ulaong haladi. Henry hamar baudang bam ya kata kajing bam jong u. Ka khobor ka bakandit kaluan poy. U manajar jong u. Ulawan rung da kajing kandit. Michael. Kadon kajing ka bakrau. Kaway kaseng bahalang. Kalawan banwat. Bat kilong. Baudon ubriu ba ujor persyak ya pi. Namar kajing lek ben jong pi ya kinong tre jong pi. Bat nalor kata. Kabang kalapan sange no. Ya ki account jong pi. Namar kata kajing tokid. U Michael los ngo. Kumba ka pertay kalakala kongpong. Sisen bam ulayok ban bam ya kata kajing bam jong u. Kaspa ka ba ulas ngaw sarong kata. Kelas dang ban pait bad ban kalem. Teha kata kaju hikapor. Ka Sofia kalamino na kata ka hospital. Da kajing kerke. Bakan lek panram na kibriw. Kumta kali kendok biang ya Michael. U Michael udang mi na kakali jong u. Kabala syak pensange da kipulit. Hasenda jong kata ka hospital. Kile kendok markmat hangta. Ka Sofia kalapay yu da kajing bitar haki khmat jongka. Henry u Michael pat ulapet ya ka da kajing sngow kandit bat kajing sngow rem kabasdang bantaba haki khmat jong u. Day mapimo u Michael luong da kasur ka bajem. Ka Sofia kalator siya jan jong u. Ka umat kabdang reben kabalatoj haki ngap jongka. Bat kalong yu. Kanrat mentakas ngi pilakantay ya katakalat ban penim ya ka kmi jonga. Lada ka kmi jonga kayap mentakamit. Kasnam jong ka, kanlong halor kikti jong pi. Ka Sofia kalalay no, bat kalay yu hangta. U Michael lo sakot, hakajing ngabjar. Kaspa jong u, kamla syo ban pelay yu nakatakajing ngorem, kabalas dang ban van telep, yakajing im jong u. Dehang nekeng parlok, kaspa kalak bantit, yakatakajang kop kabarem dor. Henry kamla pad bantit, yakatakajing yatib lem, kabaladu no. Bat kumjo ruk parlok. Kapisala ni katakaspa kapaw, kalaban kut hakaway kamit. Henry katakajing kordit, kabangi pelong yakiway, kansa slem, hadok kajing yam. Ka Sofia kalasyong hakaway kaben, haka koridor jong katak hospital. Kaladem yala ka jong kakli, bat kalasngo kumba kalabit, bat kasngo kumba kapertay barok kaway, kalapay hapok kikti jong ka. Kapor kalanang yad, bat man kaway pakaway kaminit kabayad, kalato bat kalapanduna, ya katakajing karmen, bakandang laban penim yala ka jong ka kami. Tekad baka Sofia kadang dam banyam hangta. Kalyo iya kaway ka serngyu
kabawan yang hakmat jongka kane kadeka serngiu jong Michael le yang hangta uklem pong show ya kita kisut beremdor jong u pong tanda ka we ka sapti le bat ka khmat jong upat ka penpau ya kata kajing sngorit ka ba uklem pat penpau menoro Sofia ulakren ni kada ka sur ka bajam ka Sofia pat kata ka por ka liang joj ka jingbitar jongka kalame hakikmat jongka bat kal ong yu ayu phiwan le hang ni philawan ban pej kumno manga bat ka kmi jonga nginyap em kan rat ngamdan pisa ban siu ya kata ka sud jong phi kumta sngoba e yang hang ne marwe haka jing sngo si jonga te haka ta ka por Michael uklem jubab da ka jingbitar ulasay na kapla jong ya ka we ka check kabadan sibon ka pisa te ulong ya ka hangta ngalasiu ya ka bil hospital jong phi baro upay siya ka Sofia daga jing ij bat daga jing sngo rem ngaliyo sngo ya ke baro kibaw doktor ulay tho ya nga sngo tho baka jing bitar jonga kala kumpenjot ya ka jing im jong phi ka Sofia kala pet ya ka taka check bat hade nang tapat kala phai ya laki khmat siya Michael bat kal ong yu phimut baka pisa jong phi kan thet ya ka taka jing sngo rem jonga pila be ya nga nakatukakam pila penle rain ro ya nga hakhamat jong kito kibriu ban mentapat phiwan hang ni ban le yaladi kumba piada ya nga Michael ha kataka por uladam ya laka jong kakli bat ulong ya ka ngamut ban thet ya kataka jing map jong phi tang banga kwa ban siu kaliang ya kataka jing bakala ka bangalale kapisa kamla ban thet ya kataka jing sngoba Henry kala bat ban penim ya ka kmi jong phi sngoba pdiang ya kani tela da phai pat chapo jong kataka kamra ka kmi jong ka Sofia ka Isabella kala kandid ha kataka por bat kal yo iyaw Michael bat ka Sofia ki badang yang hasanda ka jingthia jongka ka Isabella ka badai ka kanthe ka bastat kala sngo tho ka takapor badan ka e ka balajia kalaong Sofia udei u ne ubriu ubalayang hangne ka kami jongka kala kali da ka sur ka barid ka Sofia kala ngabjar ka takapor kala bitar bahaya Michael Henry ka tipan balada ka kantaj ka takajing yarab jong ka kami jongka kanyap hakataka kanti ka Sofia ka haban jit ya ka jing sarong jongka lane ya ka jing im jongka kmi jongka da ka jing sngosi ka badap ha kamen sem jongka ka Sofia ka labat ya ka kti jong Michael bat kalong lada ka kmi jonga ka im ngan le ya ke baro kat ka ba phi hukum ngan long kamrau jong phi ngan tre hayeng jong phi Henry sngoba pen im ya imei jonga Michael ka ta por ulas ngo ha kamen sem jong baladon manore mano balakto ya kada no jong bat ulong ya ka Sofia ngam kwa ya kamaraw nga kwa ban siu kaliang ya kata ka bangala penjod tekad ba doktor dang rong ha kata ka kamra ban penbeng ya kita ki oksigen bat kita ki dawai dashin namar ba kata ka pisa kalapoy kumta Michael lamino sa bar sa ka koridor tekad ba dang yaj kipulit kilayang hakmat jong bat kilaong ya Michael pihaban van lang bat ngi kadon ka jing tokit hakakam khayi jong phi ban ngi haban kurum no ya ke baro Michael lapet ya ka Sofia na ka yid jong kataka kamra hospital ular case ngosi haladi bar hakapor ka baulas dang ban lebha kapor kalas dang bandawa kaliang penban na hang ne perlok kada not kala ban kala hakanu kanu kapor Henry ka jing isne pat ya kiwei kalong ka barrem dortam Shisen bangila pensniu ya ka jing im jong kiwei ni haban pdiang ya kajing pensitom kabanwan ha kajing im jongi tekad baki pulit kidang khom ya Michael hakmat ka Sofia kajing ngabjar kaladon ha kata ka koridor tang kajing sawa kajing khom ya kikti Michael hi kabala sawa jam Michael lapet ya ka Sofia da ka khamat ka bajam bat ka basngorid kata kajing sarong jong kamdon show Sofia Michael lakren kad baki pulit kidang ring ya wat ngorem ya ladi bat wat ngosi kapisa kabangalasiw ya kabil hospital kadai kapisa kabangalakan show da kahok kan omja ay kabasniw ya kakami jongpi sngob ha sumaria ka Sofia kalayeng kum kabalapay do nud wat yaw Michael ubalale ben ya ka kalayo ibaw lalen lade tangban panim ya kakami jongka kala persyang banbat ya kakti jong Michael Henry kipulit kila ring no ya kisngi bat kibanay kila yaj Michael lasyong hakaway ka kamra kabakim bat kabadum kaspa jong kanam bat kaburom kilajak kum kaler mentau lolong tang ukoy di
balasyong hakata kamadan, upait ya ka yit kabarit, kabadan hatibian jong kata kakanro, uperkat ya ka jingim jong u, kabalaslay da ka jing sarong. Te hakaway kasngi, ugat lawan khod ya u. Michael, dan kibriw kibawan ban pait ya pi, Michael la kata kapor, ulayang jod nang ta, balolet siya kata kamera, ban ya kendo bat kita kibriw. Habaw lapoy hang ta, mar persya ya kata kayit, uliyo iya ka Sofia, kabriw kababhabriw, bat kabapong da kijan kiba itanat. Henry hakakmat jong kapat, kadon ka jing sngosi kabadam, mar kala jong kata kamera, Michael labat ya ka phone ban ya kren. Sofia, balay piwan hang ni, ngalapan jot yala ka jong ka jingim, pide ban lek sngoba, bangadon hang ni, ka Sofia kalaja umat. Bat kalaong, ngawan hang ni ban ya thuk ya pi, ba imay jong amanta, ilakot lakya, ilala ban yait menta, bat ka kwaro, ban ya kanduk yaw tau briw, ubalapan im ya ka, Michael lor case ngosi, bat ulong, ngalong ubriw bakamen ba imay jong pi ilakot bat ilakya. Henry ngapat, ngan haban sa hang ni, bon snem, ngaladuk ya keke barok Sofia, ngalakalalong duk, kumba pilong manswa, ka Sofia kalapay kitin, bat kalong ya u, Michael, piklam duk ya keke barok, pilayo ya kadok not kabatamay, ngalaya to haw loyar jonga, barok kito keke barok kibalaja, hakato ka hotel, bat kumno pilayarap ya nga, ngan ino ya pimarwe, hakani ka jaka, tihadin kata kajing ya kren, ka Sofia kalalaj pay no siya laying, kajing jongka kabarid, Henry kadon pat kajing singay, ka kami jongka, ka Isabela, ka siyong hakasuki, bat kalaab ya ka, bat kalaong, Sofia, pilayo iya u, ka kami jongka kalakilina ka Sofia kalaong pat, haoy may, udon hakajing sitam kabakraw, ka pertay baro, kalakantay ya u, ka Isabela kalabat ya kakti jong ka Sofia, bat kalaong ya ka, kon, kajing map kaday kabor kabakraw tam, Michael ulale bakla, Henry ula siudor pat, da kajing sngow jong u, menta kaladay ka kamram ka jong pipat, bansiw ka liang ya u, baun yo ipat, ya kajing syay, te nadok katahi kasngi, ka Sofia kalasdang banlet siya kata kapatok, man la kasngi, kawalam ya kaja kabakasyet hi, bat kaju yutok kanaro ya u, siya pangke kibadya, siya bar jong kata ka Central Jail, kato kajing bitar kabajudan menswa, menta kalakalalong kajing sngosen ay, bat kajing sngosen ay pat, kalasdang ban kalalong, kaire kabakham jiliw ban ya kata, te hapadeng kineke baro, hakaway kamit, ka Sofia kaliyo ya kaway kasiti, kabawan nakata ka hotel kabarim, kasiti kabaong, lada pidang yay salok bat Michael, ngihaban simbisar, persya ya piro, te hang nepat parlok, kata kajing map kamday tang ban klet ya kajing bakla jong kiway, Henry kalong, ban yang rengkat bat kita kibriw, kibala ya kata kajing snowlem jong ki, nakabenta jong pi, te parlok lada pikwa ban tip ke kabanja ya kajing im jong ka Sofia, tang namar bakamut, ban pelaj im yaw Michael, nakata ka jail, te sapait pat ya kanika video, hakapatu pintip, ya ka kabanja ya ka Sofia, bat kumno, Michael unlay niya em, nakata ka jail, te lada pisngo tanat ya kanika patwan, sngo bahalat ya ka, bat subscribe ro ya ka channel, bat pin amis ya kata kapatu, ka story ka basngo tanat, bat ka ba interesting ba, te tangkom ta perlok kublay sibon ngin kendo pat hakapatu, kublay sibon.